Hublay ya pi baro kapang kabangan keren ha pi menta kalong number sauho ha ka Bible ka ai ke jing mut ne ka jing don kam jong number sauho ha ka Bible utrai ulabtha how Moses tha ya kini ki kten kat kum kini ki kten ngalaya te jutang bat phi bat ki Israel Deu Moses ulasa hangta bat utrai hadu sau posngi bat sau pomen shem labam shem di ai ula tho halor kita ki lengknyap mau ya kita ki kten jong ke jutang ya ki sipau teli ki hukum Exodus lai pusau dekot alpinyau hadu alpupra pidai benda kan mau ya kalenti baro kaba utrai ublay jong pi ulay alam ya pi syari kenja hapo kini kisau posnem ba undup penrit ya pi ba undup tenju ya pi bantim don ayu hapo kadono jong pi lada pinda kene ya ki hukum jonga Deuteronomy lenong bapra dekot baar sim ulay lam yau jisu syari kenja ban sya penshoy da uksoy enda ulay sya jing it sau po sngi bat sau po min ula tangan Matthews lenong basau dekot banengkong hadu baar habaya number sau po la pendan kam ban kedau la ne theo ya kipor ne ki ayom ka kedau ru ya kapor ban pen kre ya ke jing jing tenju ki ban sawan la ne ki jing ja ha ka khana pateng jong ke jing pen kum kaduksa kum ba sau ko sngi bat sau ko mit ukris ula sya tngan ha kata kalau kenja ban pen kre na ka benta ka jing sedang jong ka jing yalap jong ka jing tho bun sen ka ju pendan kam da ki kat tu kat ne ki dak number kum ka duksa number nyo yang na ka benta ka jing long bajanai ne paka kat kum kat ba number nriu theo ne yang na ka benta ka jinglong baduna ne ka jinglong bomjana number khat ar theo ya ki khat ar ngut ki apostol hakaba hadin ki ne ki theo ya ki khat ar tali ki jai benreu jong ki pa Israel habangi shem ne lam ya number sau po ha ka jing tho ba khoi ka thau ya ka por jong ka jing tenju ne ka jing bishar lane jing to kit ban sedang ya ka jing ka ba krau bar ka badon kam katu ka ni kinuksa kilong ha ka jing ya tho khana shapang unowa ublay ulapha da uslap uba ne sau po sngi bat sau po mit ban penjot bat penduk pendam ya kita ki jai benriu ki bajalai da kapop bat ban sait no par ya ki pop jong ka perthei kane kalong ka jing sedang jong jutang ne ka soskular bat mai jong ublay bat ubriu Kitab Genesis kalanong kabahnyau kadkhot kabasa ublay ulay alam yakipat benriu Israel syakarish kumba sau posnam ban penkela ya ka jinglong jongki bat ban penkre yaki ban yo rung syakata kari balakular
Deuteronomy kalenong gabapra khod baar. Moses uladon halor ulum Sinai rengkat bat ublay hadu saupo sngi banyo pediang yaki spau teli ki hukum bat ki an jong Exodus dendong alpusau dekot kat pra. Yesus Kristus ulasa hadu saupo sngi bat saupo med hari kenja ban penkre yalade ban ba ya kalengkor ne kakam ban ajing penim kabalong hadu kabakut da kajing sya sitom kajing yam bat kajing mipat jong Catechism of the Catholic Church kan number kaba sanspa lai pupra hadu sanspa lai pukandai sanspa ndripundriu hadin kajing mipat jong Ukris ula mi pau haki apostol hadu sau posni ban hikai bat ban penkre yaki na kabanta ban yalam ya ka khubor ne ka tin ublay sya satlak ka perthei shua ba unkiu sya beneng. Catechism of the Catholic Church ka number ka ba Andrews pa san po khandai kabalang pateng la pateng kalabut hadu menta meni ya kadak ha kapor jong ka ayom len kabakentum sau posni jong ka jing duai ka jing sya sitom ni ka jing len nade bat ki kam le isnai ban penkre na ka benta ka jing rakhe ya ka jing nipat jong ukris na ka jing yam Hakapor Pascha. Catechism of the Catholic Church kan number kaba sansba saupo. Kublay shibo ne pi baro kiba sya skor langba kani ka channel jungi.